Ka Bor District ka West Giant Hills kalabatha ya ka West Giant District Sports Association WJDSA bakan pensangye ya ka jingale kai final jongka 17th ukyang nang ba Memorial Trophy Super Division Football Tournament 2025 tat hadu banda penmi hukum dak wepan dak bak dau ya ka jingbom ko ngo ya ka jingbatha bala penmi kham hashwa dak Bor District ha ka hukum bala penmi ha ka khat khandai trik no pra ka office deputy commissioner kala ong bakate ka jingbetha kala wanlong hadin ka jingalang kabala long ha ka khat nyo trik no pra hapo ka jingkhmi jongi Bor District ha ka bala penmi ya ka rai ba ki jingbetha ha ka baya de ba ka jingmi ka huri hura na ka jinga khun semi final jong ka super division kabala dan benta ba ka Demthring Sports Club kani ka hukum kala pen pau shai ba ka jingkhang persha ban pelong ya ka jingale ka final kandang trekam tat hadu banda Bud pura ya ka jingshim rai jongki Bor District kabami na ka jingalang kabala long ha ka khat nyo trik no pra bat hadu banda pen bana dakum wepan kanu kunu ka jimpan khen ya ka hukum ka Bor District kan shim de ki senjam kat kum ka an ya ka ni ka jing batha la pen mi na ka benta ka jingman to jong rukom penyat ka babyang bat ka bubut renti bala pha kopi ru shakin ngalam ka WJDSA bat sha ka Demthring Sports Club bakin but renti ya ka ni ka Bor District kalabu ru hak record ya ka jing bishar benya jongka ya ka jing a jingmut bala ai da Demthring Sports Club hak khatsan trik no pra ka batunju ya ka jing sha suspend jongki nyongut ki player ya le kai bat laingut ki Bor penya jongka WJDSA hadin ka jingmi jongka huri hura hak por ka jing le kai persha ya ka Khimusnyang Sports Club hak san trik no pra katkum ka jing pen pau ka Demthring kala keno baka jing sha suspend ka long ka babe an bat ka bamya ham bat ka bala penjari klem da bu iki kendon ki bade ka club kala pen scam bakat ba ki player ki la pen pau persha iki katu ka niki rajong ki referee ha ka por jong ka jingale kai Henry ka jingale kai kala beteng klem ka no ka jing thun bat good ha ka jingai bet ya renti ka Bor District kalak do be ka jinga khi persha hadin ka jinga le kai la keno bala pelong da ki pat ba nong pet kai bat ba kam shim la dan ya ki no ki sakhi ke ba kong san ban pensi sha ya ka jing don kti ka jing pen shit ne ka jing pen shlur na ka leng ki player ne ki Bor penya jong ka Demthring Sports Club nalor kata lak do ru bakala dan ka jing ber then ki referee Henry klem da pengat kerpang ya ka jing kit khlie ki jing sngo kya ba kong san balapan pau da ki Bor District ki long bahadien ka jing bishar benya ka Bor District kalapan pau ye ki katu ka ni ki jing e halor ka jing shim ki lat jing penchitom da ka WJDSA ka jing bam dan ka jing to okit ka babnya ka jing penjari ya ka jing sha suspend klem da penshisha ye ki benta ne jing kit kli jong we pa we ka jing pen kenya ka nong rem jong ka hok ka badai ban long namar om shimla ai ka jing mudui ban pen iya ka daw bat om shimla ai lat ban bishar ka jing bam dan ka hukum ka badan jing mud bat ka ba shukren ka ba penlong ya ka jing pen sange ka bam shong nong rem ka jing pen shitom lang ka bala penjari klem da pen shong nong rem kerpang ya ki brio ka jing pen shitom ka bam ya ham wala da shim da ka no ko jing bakla ka bala ja ka Bor District kala kami ru baya ka Bor penshitom ka badan ha ka WJDSA kat kum giriti penyat kam jongka Henry omla ban shupundan kam bet kum tu Henry ki deban buat perking ki hukum terikam bat kila jingada balabu halor kini ki jingshem ka Bor District kala pun pau baya ka hukum pensange ka bashipau trik no pra andang bishar benya lani ban pen kala bat a jingmut ya ka WJDSA ban pelong ya ka jing to okit ka bakhoj ba shai bat bam sha liang lada shim bakalong ka badan kam ban penmi da ka jing ujor ka bakdo ye ki player lani ki nong penyat ban penmi ya ka hukum ka bashong nong rim tat hadin bala aya ka lan ka babyang ban pen sngo kat badang up ban pendap ya kum ka ni ka jing pen ben ka Bor District ka shim bagi player bat ki nong penyat ba sha suspend ki de ban yo lan ban ya shim benta ha ki kam ya le kai nak benta ka jing man to jong jing long hong ka jing long ka ba shai nalor kata ka Bor District kala pen san shu shu bagi riti trekam jigi Sports Association ki long ban kentiu ya ka jing long renti
Lingba ka rukom trekam ka badai, bat ban penne ya ka mensim ya lek kai, bat om ban longkum ki atiar ban penshitom ne penbor. Kanu kunu ka jingat lat na kini ki nongrim ka maham baka la ban pendu ya ka jingshania, ha ka rukom penyat, ha ki rukom trekam jong ka seng.